wearing uniform. Menteri Sarkar Pedeng Badai Pej Yakatanat Information and Broadcasting u Anurag Singh Thakur ulaong bahadian usnam arajar khatsau ka sarkar kalarai ban penslur ki community radio station bat ban ai jingkershan nyau point san lak tingka bat ki wei pat ki song tingka na ka Bynta ki community radio haba ai jingkren uthakur ulaong ba kalong ka ba idon jingkermen ban yo I ki spa khat nyau teli ki station ki bala Trei kam hakathan pangshathe ulaong ba ka dei ka surjan ki bomdon sur menteri ulaong ba ka community radio ha ka Ktien Trai Shnong kalong ka Donkam banya Trei na ka Bynta ka Sabka Sath Sabka vikas ulaong ba menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ula pen I ba kumno ki jingpa khubor kilong ki ba kongsan ban poi shaman la ki Shnong ki thau